Menteri ketenat boarding eti mondal ula penpau ya kejing kuslai lor kejing nang ring terkong jong kapung umyam bat ong balada kapung kadang hia syasan put kejing kabakrau kan wan kajala kajing don jong ka hapung umyam kadai ka beduna tam ha ka history jong ka ne kapung ka ka bedon menta kalong satang lai hajar shispa nyu put lada duna sasan put kamut ngiladon ha kajing ngin omla than ban penmi boarding ki unit jongi kilayai tangkat to kan nipor menta ban ngindang hap ban ap ya ka bakan lang biang namar ka jinyo duna slap jong ka jela menta usnem menteri ulaong baka sarkar kalawat ikilat kilenti kumno ban le ya shipor halor kan ni ka jinglong jingman ba menta ban hakaju ka por kan sa shimru ya kisin jam kapan Islam kenang bahadin habut ngin umat syu yakum kane kajing umondal ula pentip baka sarkar kala persyang ban wan rakno kam kloy ki katto kane ki projek kenang ban la weng no ya kane kajing man kasingi don kam hadu riu point riu lane new million unit ke boarding ye penmi boarding mentanal de tang iwei point san million unit kabatam kawan na kabashutiet ban na kibang ulaong ni ai khuble ya ka jing ka shari Meghalaya High Court ka bal ai jing ptha yangi bangila banthit ya ka boarding bas ai pat sha upai ba hanrei kamde bangi thiet akador ka baram bat ong ya kinong pendon kam boarding bakin hap siu akador ka baram namar kamde ka MEECL balabu ya ka do lane ka tanat boarding hanrei dei ka State Electricity Regulatory Commission ula benrap ru namar kata ngilabu ya kejengker pat syaka commission bat ngindang ap menta laka menjur em